Ïa ngi ruh ban pyndon burom man la ka por. Ïa ka sap mynta ka wan ba long Blei. Ïa ngi ruh ban pyndon burom man la ka por. Ïa ka sap mynta ka wan ba long Blei. Ïa ngi ruh ban pyndon burom man la ka por. Ïa ka sap mynta ka wan ba long Blei. Ka burom ha U Kpa, Khun bad Mynsiem Bakhuid. Ba la long kaba nyngkong, mynta bad barabor, junom ha junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid. Ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa ki sniew. Ym leit sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad me, ba la ka khuid sha ka por jong u Jisu. Ko Maria bakhuid, ka kmie jong U Blei, to wad na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leh beit hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi ba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat bishar ïa ki beit bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingbymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jingim jong U Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh. Bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jingim jong U Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jingim jong U Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jingshah la jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom U Khrist la jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom U Khrist la jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom U Khrist la jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom U Khrist la jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom U Khrist la jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom U Khrist la jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom U Khrist la jong u. To isynei ïa ngi ba ïa pyrthei baroh kawei. Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem ka jong U Blei, Khun barieh jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom U Khrist la jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom U Khrist la jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom U Khrist la jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom U Khrist la jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom U Khrist la jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom U Khrist la jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom U Khrist la jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom U Khrist la jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom U Khrist la jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom U Khrist la jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jingim Blei, U Khun barieh jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei babuh, ko Blei bajunom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei bajunom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei bajunom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Lithani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba burom bakhraw tam. Ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ka jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka Dohnud Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka Dohnud Jisu ba don jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran Kynran ïa ki jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïam. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ban leh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mat ti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. O blessed Sacrament, we worship you. O blessed Sacrament, we adore you. O blessed Sacrament, we glorify you. We, your children, come to your loving presence at the close of this day to thank you for all you have done to us throughout the course of this day. Thank you, Lord, for your Eucharistic presence amidst us, for being merciful towards us in spite of all our unworthiness. When we consider our lives, Lord, we know that we are not in a worthy state to be in your presence, in your company. Yet in your great mercy, you have allowed us to be in your presence. Thank you, Lord, for being with us throughout this day. Thank you, Lord, for blessing our center. Thank you, Lord, for blessing our parish, our religious communities and families that we belong to. Thank you, Lord, for the gift of number of people you have given in our lives to take care of us, to love us. We realize that it is your own love that we experience in our brothers and sisters. Lord, as we gather in prayer today, we bring for you all our loving intentions in our hearts. We bring to you those people who have requested their prayers from us. We ask you to extend your loving arms towards them, touch and heal them from all their infirmities of every kind. Bring back wholeness, restore life. May that be the great outpouring of your Holy Spirit upon everyone who gathers in your name. Lord, we pray for all those people who are praying online now along with us during this Divine Mercy Rosary. We also ask you to consider their prayer requests and bless them abundantly, that they all remain in your grace to love you and to serve you in their life. We also pray for many people who are hospitalized, who are battling with life, people who struggle through various forms of crisis, people who suffer from various forms of sufferings, untold sufferings, sufferings without reasons. Please, Lord, we ask you to hear the cry of all these people and answer their prayers if they are in accordance with your holy will. We also pray for these loving brothers and sisters who pray in your presence every day. Come into their hearts, come into their life. Take care of all their needs, all their desires of heart, all their future plans and endeavors. We bring to you all these loving intentions of ours with great faith in our hearts, as we praise and thank you once again. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shim ti ïa ngi, shim ti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom, amen.